negi yukirish Bakhuid tongin duwai nagabindaga jingkoi jingkia jang Emilia Savian adalah G Savian David Gatpo ni duwairu nagabinda Bertilya Dakar Barake yaga Sngi kamindaga Sngi tongin wanra au jisu ya bar ki jing tumu chungi ba lemba kene ki yukrish Bakhuid ngin yo pidiang ega jinga e halu chungi ba jisu map igi pop chungi un pen koi pen khia engi un pen khlai ningin iduai naga binda ke jing koi jing khia chungi kong rosa nongsia ban sa chapuit mendaga sngi ha ka hospital super care pai niyo ke jingoi jingkhia giduai na binda ke inga sen jong Darius Sangriang bad IC Darius Karbani bad kumjuru na binda ikun balakha thumai bau jisun karku kardo eki ha karteng uppa barukhon barumen srim Bakhuid amen ka jinga e jong utrai jong yu Jesus Christ bad ka jingi jong ublai lem bad ka jinga sulak jong men srim Bakhuid kindon rengkhat but pi barra tongin sange support ban pan map nagabinda kilait kila jangi barra inagar party of jisu ban pin roy ka jimpen slay hapo jangi vai pai vai ai baga jing duwai ka bangi pelong kanang ka basizo bangin dup lait luit na bara jait ka jing talat ka jing tuna ka pelong yangi ban ngop ha ka pop but pin sosia ki vai Pajingai na kajingi du Chris. Jiswe eat map yangi site kud yangi daga jingi sneja me nga palam ha ublay badan war barra pada happy ko himen ko para banglale pop shibun e daki jim parkhat daki tin daki kham daki jingle klet daka jingle palat janga daka jingle palat janga daka jingle palat bakrap e janga namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabayaisa kati soti ya ki angel bakiri koi pada pi ko himen ko para benduai na kabinda janga how try ublay jangi ublay badan board bar unis ne yangi badandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut amen rat go blay ne yangi try can rat go blay ne yangi
duwai. Ye duwai nagabinda ki jing dumu shime changi. Jing dumu jongi ba pangi ba shita. Duwai nagabinda ka jing karla ka ba mut jongi nompop. Koblei ko jing klain jongi ba kermen hame dos ngap isune yag jingur jingnam jongi. But namar ba kalem mame ka jing talot brio ka balam sha ka jingiab kamla banle eye. To ai hangi barobor yag jingarap jonga jinga e jame ba da ka ba ngi imsngi yagi hukum jame. Nginla pensroba yame ha ka mon bad ha ka kam. Dautrai jungiu Jesu Kristu kuan jame. Uba im bad sen sha renkat bad me. Hake jingelong kawe jungamin siem Bakhuid. Ublei junom la junom. Amen. Kajing pule nakakitab baar jong kisim. Habau trai ula jan ban shimno yau Elijah. Shabneng da ka erlang thari. U Elijah baru Elisha kilala mi na Gilgal. Kila poi ha Jericho baru Elijah ula ong hau Elisha. To sa no hangni nga kerpat yapi. Namar utrai ula pha yanga shaka Jordan. Henry ula ong. Kumba utrai u im. Bat kumba pihi pi im. Ngan ino yapi. Kumta kila yalet lang baro arngut. Sanpo ngut nagakenhuan kinangathu luparu kila yalet. Bat kila yayang kampaji naki. Katba kini arngut ki yang harut ke Jordan. Taïew Elijah ula shim yala ka barandi. Bat ula kli yaka. Nangta ula tiet yaka Bat lapan klat arliang yaka Hadu bakini arngut kindayat lingba shashiliang wa halor ka kendau ka barakyang. Enda kila jam shashiliang. U Elijah ul ong hau Elisha. Tupan nganle ayu nakabenta jong pi. Shwa ba en shim no yanga na pi. Badu Elisha ula jubab. Ngakerpat ya pi. Ay bangan yok pateng. Arsha nakamensiam jong pi. Te ula ong. Pilapan ye ka ka bae. Lakum taru. Ladapyo i yanga. Kat badang ra no yanga na pi. Te kan long kumba pikwa. Henry lada pimyo iya nga te kan omlong kumta. Kat ba kidang yayat bat yakran artat. Hakmi kawe kekali ding bat kikulay ding kila penyaklat ikini arngut. Baru Elijah ula kiyo syapneng da ka erlang thari. U Elisha ula yo i yakata ba ula perta. Kopa jonga. Pi kikali thma ka Israel bat kinong syong kulay jongka bat yo isyo yau. Kumta ula shim yala ki janpong ba ula tar yaki arlingkot. Nangta ula shim ya kabarandi Elijah. Kabalahap no anau bat ula led pai bat ula yang harut kawa Jordan. Nangta ula shim ya kata kabarandi Elijah. Kabalahap no anau ba ula tiet ya ka uong artat. Hai utrayu ble jong Elijah. Ti enda ula tiet ya ka lapan klat arliang ya ka Bat u Elisha ula jam shashiliang. Kaktien jong utrai. Sampai kue nabaran nyos pak hadwe. Nyos pak hadwe. Nuai antifon baar kiri kuat kintai ter. Sngi
Jarba ijanga kongu yaktin jonga pa jonga ije u lagi duan shong bat u Haleluya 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 Utrai undon rengkad bat pim Kajimpulin eka gospel Bakhuid kat kum Matthews U Jesu la ong halage sinran to sumar banom le yaki kam hok jombi hakamat ki brio ba endup i daki namar lada kalong kumda pinom ioshu ya kabainong na upa jombi uba habeni kumda habapi ai sune yano wadda put to roy hakamat jombi kumba le kiarsap hage sinakok bat ke surok ba endup yaro yaki daki brio shisha nga ong happy kilayo yala kabainong henre haba piai sune what I bakakti kadyang kantip ya ka bakakti kamon jombi khalle kramba kata ka jingai sune jombi khanlong kabari ha kabari badupa jombi uba yoi ha kabari uns yukerliang yapi Parhabapi duai wat longkum giarsap namar ki ben yang but duai hage sinakok but ki dong jonge surok ba endup yo ikip yaki daki brio shisha nga ong happy kilayo yala kabainong pipan habapi duai torung halaka kamera but the kang yaka jinkang but the duai hau pa jompi ubadon hakabari Badupa jombi ubayo I hakabari unsiyuk kerliang yapi. Badhaba pisha jingit wat le susi kum giarsap. Namar ki pinat pinran yala ka kumut ka kamat bakin dup pao sha jingit haki brio. Shisha nga ong hapi kilayo yala kabainong. Pipat haba pisha jingit tosle umpiniang yala ka kali batubata yala ka kumut ka kamat bakiwe pat kinom yo I bapisha jingit light no upa jambi ubadon hakabari badupa jambi ubat yo I hakabari unai bainong iapi ka gospel jong utrai ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ kaktinu blay minta kasngi ki kot ki ver ingi vai pai vai banyo mad ublay ha ka jingim jongi ka kot ka ver ingi sha ka jingyade ka bajan badu blay ladangi peit ha ka jingjia jongu Elijah bad Elisha ngiyo I u Elisha ulatrang dik banyamat ublay ha ka jingim jangu banyo pedya ka jingkar ku ha ka jingim jangu
But shim kwa ban pindukut yaka jingya de badu Elijah unongya tulupa ubakarao. Ulayay boot iyawo katshaba ulale. Gilgal, Jordan, Jericho, bad ulayay bateng ban boot. Kine laitili ki jaka, kilongi jaka jongu bale. Gilgal, Jordan, bad Jericho. Ki paid Israel, kila yo mad yaka borba jongu bale. Kila yo yaka kambala hakama jonki. Khadba kila duai, khadba kila kotkar part ya ubale. Minta Elijah udang yalam ya usinran jongu. Uban solong, uba shimti yaka kam ban boot yaka hukum jongu bale. Ban yalam iki paid Israel kumunong ya tulepa. Badu Elijah umut. Bau Elisha unyai lemba kaneka God experience. Lemba kaneka jingya mad ubale. Badu ula yalam iyawu. Badu Elisha ula dap da ka jingit ka ba palat ya ubale. Ula duai ba undup dap da ka bor arsha jungu mensiam Bakhuid ha ka jingim jungu. But kum gi apostol kila kiu sha lum olive ben yo iu Jesu kiu sha beneng. Elisha ro ula ya renkat badu Elijah bandup yo ba uher sha beneng. Ba undup dak ka bor. Baro ar jait ki apostol badu Elisha kila yo yaki nungya tulupa bakrao Elijah badu Jesu ki kiu sha beneng. Bad haba kila yo kata ka jingjia ha ka jingim. Kila pinyakandu yaka jinget jonki badu bale. Haba ki yo kaba Elisha ule yo u Elijah u kiu sha beneng. Haba ki apostol kila yo u Jesu kiu sha beneng. Ka jingtrang jonki kala roy. Ka boro bale kala wanhiar halo jonki. Kumba Elisha ula trang bandup dap daka bor arsha jonga mensiam Bakhuid. Ki apostol ruha ka Sngi burom Pentecost kila dap daka bor. Ka uso jonga jingdowai, uso jonga jingyaine, uso jonga jingyaisha halok kalong ka jingsiso haka mensiam. Dena kata daw Jesu ubatay shay kadar ka hok jongi kade balong barabor kampalat ya ka bangit trang hakane ka pertay. Ka hok jongi kade balong jingriyo balay. Ngide banton kar jingriyo balay haka jingem jongi habangi duwai. Man ki binda jonga jingem jongi kade ban pensyong nongrim hakane ka jingya de. Bad kadbangidang roy hakane ka jingriyo balay haka jingem jongi. Ujisu ong ngin sastang ban yamad ujisu. Nagadaga daw Jesu ang habapi ay isene yano pimde ban penbana paidba habapi duwai pide ban perking yalade pide ban ino yaka jinkering jonkane ka perte but pide ban bu yalade hakata ka jingyade kabajan badutrai ha kamara hangne kalong yaka jinkaloi jongi ban pinkalad nakie kie bangro kinja perte haka baying haka kinja perte ngimla ban yakundu ya ubale ngimla ban yakren badu bale badu Jesu kot yangi mano bakwa ban pinri bale yaka jingem jongi kide ban pinkalad ningkong nakaneka jinkring jonganeka perte kumba u Elisha ulale hakaban bood ya u Elijah. But hakaju kadur Jesu wong ngidon kamru ro ban sha jingit nakie baro ka kangla diangi ban yomad ya u Jesu. Ngide ban sha jingit hangne u Jesu wong kalaban long kabayade bat ka bamkati kumjuru yaka jinkaloi jongi ban pindu yaka jintinju ka jimpan shoy kabahar rukam jonkane ka perte habang istang ban perking yalade namar bang it palat ya ubale namar bang itrang balong ri ubale namar bang itrang ban roy haka jimpan slay arsha haka jingim jongi ngidon kamro banlong ki basbon ngide banlong ro ki ba perking ngide banlong ro ki ba penkhalat yalade nakane ka jingtinju bat ka jimpan shoy jongane ka perte
De lemba kata ka jingle jongi ngila ban one poisha ka jingyo mad ya ubale. De lemba kene ka jingai ti jongi ngin stang ban yo mad ya ka kambala jongo bale kumba u Joshua wala yo mad ya ka kambala hajariko. Kumba u Joshua wala yo mad ya ka kambala hawa Jordan. Kumba ke pai de Israel kila yo mad ya ka kambala bat ka borba jongo bale haulum giligal lemba ka jingalam jongo Samuel ko himmen ko para habang istang ban pendrit yalade habang istang ban pendam yalade hakamat oble un kindi uburom yangi badia ka bangi pan kan seizo ha ka jingem jongi bangin roy ha ka jingem mensiam bangi penjilio yalade ha ka jingade badubale ka jingkot jongo jisu minda kasngi kalong tolong ke ba kloi ben yom ma de kam kerpang ya ubelai ha ka jing dowai jongi ha ka jingem jongi lese don ke ba yom ma ya ubelai ya ujisu ha ka jingem jongi hakamat ke jimpang jing shitam hakamat ke jing jin jar jongi hakamat ke jingele ba bon jai jongi ngide ban don ka men siam ban pendri belai ya lede ban yo I ya ubelai bat trekam hari ha kita ke jing jia jonga jingem jongi tongin duai ba ujisu in hikai juju yangi un pen gadang shushu yangi un pen roy ya ka jinga e ka jongu ha ka jingim jongi ivei pa ivei jisu it karku kardon yangi pen sle yangi hikai yangi ben duai hikai yangi ben trang ya ka jingya de ba jan bat me hikai yangi ben yomad ya ka jing don jame man ki jaka hikai yangi ban yo I ya ka daka shin janga jingdon jame hamal ki briu knamba ngilong ki bariu bale hakie ke baro ki bangile en ya ro ya utrai Jesus Christ ni plai ka jinge ki jongi nganget how play pa ben bor baro nong tao ka benin ba ka kendo but how Jesus Christ kun pa marwejung utrai jongi yau bala puna min sim Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shale ben ho Pontius Pilatus la sanar pana yabu la yab la tep yabu ula hiya shaki baya ha ka Sngi ka balai ula mi patne ki baya ula kiu shabene u shang shak amon play upa badon bon baro nang tha un pat ben bishari ki bayim bat ki baya ngangi how men sim Bakhuid ha ka Balang Catholic Bakhuid ha ka jingya sila ki rikoi ha ka jimma yeki pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam jikut amen She met but she meant sim O Jesu Christu trai Ngira me kokpa la jina yuku kawan Ngilong ku Chris Dei bantel yata ko jing tenju Ban long Baba, she met but she meant sin. O Jesu Christu trai, ira me kokpa, la jina yuku kawan. So wangi long Chris, hap kem ap knyota gajing shito. Banlong kawan baba She met but she meant sin O Jesu Christu trai Ngira me kokpa la jina yuku kawan to ya duai ko himen ko para ba ka jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang hun how blay upa badan bor baro To try pilihan ng kanya na kiti jumpi Nakabanta ka singaro bora makarteng ka sungu Kasi munto yung ibat ka balang ko sungu para ko blay may uba hakini ki jingterwa ki bangila wandra menda mepsa da ka jimbam but me pendimai da ka sakrament
Ya ki jing don kam ki ba ar sertap jang ka jait ben rio. To ai ngi karpat ba ka jing sa ka ba ki ai. Kan yai don naga benda jangi. La ha ka met ne kamensiam. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon reng ka bat pim. Dapat hero. To kentiu ya la ki donot. Ikan tiup kisah utrai. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Kasong bat kadai. Dashisha kalam ka ba shong hok bat ka bade. Kadeti jangi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka. Banaingu yami ko kinrad. Ko pa Bakhuid. Ko blay badan bor bat bam jikut. Namar wat lada mem don kam ya ka jingero jangi. Pinban ka jingsngongo jangi. Kadehi ka jingai jame. Namar ki jingero jangi. Kim pinyar eye ya ka jingkrao jame. Henry ki arap yangi. Nagabinda ka jimpenim. Lemba utrai jangi u Jesu Christ. Bat kumda rengat bat ki kinhun ruai jangi angel. Ngi aro yame bat ngi penbana da ka jingkomen. Bakhuid utrai. Bakhuid ublay kipan. Meneng bak berte kidap. Daka buram jomit. Rayo sana syajrong. Rayo sana klemput. Rayo sana yublay junong. Ya roh yuta bawan. Haka kerteng utrai. Meneng bat berte kidap. Daka buram jomit. Rayo sana syajrong. Rayo sana klemput. Rayo sana yublay junong. Ko himen ko para. Hagane ka por ka bakar ko tam ka bakintang tam. Tongin bu hakamatu Jesu ya baro ki jingtumu jongi. Iduai pa upa ublay upa un pensle ya baro kita ki jingtumu jongi da ka jingwan ki ajung men siem Bakhuid. Ya ki bapang ki beshitam ya ki berake ki Sngi ka ya ki badon hapadeng ki jinge babun jai. Pa ka bor Jesu ka bor men siem Bakhuid nang tau temai. Pa ka jingtuai jongi kanang ka basizo. Dashisha melong Bakhuid ko trai katamay jong ka jingkuid barom. Namar katangi karpadia me topen kuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umensiyam jame kum gawum je halo jangi bakin kalalong yangi kammet bagas nam jango trai jangi u Jesu Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingo yame ula kedia yavu badulai halage senran u ong to shim batto bam na kane pi barra namar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti naga benda jumpim. Haka juu ke rukamendala la yabam ula shimya ka kuri. Bada ka baingo biang yame ula aya ka hala ke senran u ong. Tu shimba tu di na kane pi barra. Namar kane kalong ka kuri jangas nam janga. Janga jutang batemai bad bam jukut. Ya ka ben pen mi naga benda jumpi. Bad naga benda ki babon. Naga benda ka jimap yakipop. To leya kane ban kan mau iangam. Kos nam bakar dor jangu Chris to pen kuit yangi.
to pen koi dia kemen siam ha dem pen koi pen kai pen kia ya ki ba pang baro ya da yang inau bamen ka jimmaya jong ka jinge Katasin mangi bam yune upu Mangi dina kane kapuri Ngipen mraka jing yap jung me kutrai Takadu menwa namar kata ngi ki ba pen menda ya ga jingia ba ga jimmi pa jangu ngi tarwa hame go trayo po janga jingim padia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem namar mela new yangi ki ba bit banyang hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ki ba yo binda hakamet bar ga snam ukris ngin long ki bela penyat le kawai da omen siyam Bakhuid to ken mau ko traya ka Balang jamme kabala priyang hasatala ka perthei but to penjana ya ka ha ka jingir rankat badu Francis uppa Bakhuid jangi Wilbert Marvin Bishop jangi but bar kilingdo but kirinium to ken mau lemru ya ki himmen ki para shinrang but kinde kibela yutia da ka bakurmen ya ga jimmi pat badia baro kibela klat no ha ga jingi sune jamme to pdiang ya ki shaga jingshai ka kama jamme to isne yangi barongi karpadia me barenka but kamaria te so di Bakhuid ka kame jango bele u Joseph Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid u Francis deceased Bakhuid but baru ki rikoid ke bela pensaba ye me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem ha ge jingim bam jekut but bangini Robert pendon buram ye me da u kon jamme u Jesus Christ dawu lembadu badhawu kanlong hamayu blayu pa badon bor haga jingelong kawe jungamen siyam Bakhuid barro kaburam bat ka jingero junam la junam amen Amen ko para to nginduwai nagavinda bara ka jingtumo jangi baka bor jisu nam pau da kaburam hakama jangi hapadeng jangi Kopa jangim baha beni kalong ka Bakhuid kateng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kindaw kumbaha beni toay yang imita ka jimbam jangi ka bahala kasni padamap ingi krengkang jangi kumbang rimap les niyo yangi padwat yalam yangi shaga jimpen shoy henry taplait ingi naka basiniyo toplait yangi karpat kotray naka jingsiniyo barro haga jinx born jamme to ai jinx sub jinx ain haga sngi jangi kramba daga jingara ka jingis ne jamme ngi light bada bona ka pop bangini jingada daga jing jin jar barra kadbangi dangap kamelen dia ga jingermen Bakhuid pat ka jingwan pa jungunam penim jangi u Jesus Christ namar ka jongye ka long ka hima ka jongye ka bor ka buram junam la junam Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pede ki pop jangi henry yaga jinge janga Balang jamme badha ga jings born jamme toy haka yaga jingsuk bad ka jingetale kawe katkum ga mon jamme mame uba im badaba sensha junam la junam amen ka jingsuk kotrai Kandon, Barabor, Renkad, but Pim, Dap Daga Jingido Christ, Tongin Yangu, Markelia. Kun
Hakami ukon lambro jango ble. Hakami bakit na ka pop janga parte. So ke toki bela kwat shaga jingawai jango ukon lambro. Ablego kun ablego men siam Bakhuid is ngomong yame baro nagabinda ka jimpinyalong kawe yangi akane ka Eucharist Bakhuid lembaga jimpidyang ya ka communion Bakhuid kamen siam jangi agadolo jangi hagamet ka pa jangi ilayo pidyang ya ka borba jame ko jisubaye sikai shushu yangi Banang pingam jilliu akane ka jingede batme akamet jangi akamen siam jangi akajimmo jimbarka jangi hakinga sem jangi pangyalong kawe batme ko jisu panginyo mad ya ka borjame akajingem jangi akamet ka pan ai baki bappangi bashitam kinyo mad ya ka borjame akijimpang jingshitam jangi ai ke bas no jinja ai ke bas no kotlat kinyo mad ya ka jingtungan jome hakane girlimat ai ba baro ke bashimata hakane ka mas Bakhuid kinangyo jinglai loy katba ki pidyang yame haga chinge katba ki duwai na ki inga sem jangi na ka hospital jangi na ka jaka shong jangi jisu me nang ben slay ki
menang kerko yaki, menang benkantang yaki, menang perlai lord yaki, ba kinang yo jingai ke jingkerko ha ke jingim jangi, pakin ngei kame ba melong ublai ba shisha, melong ublai ba im, ubadon hamal lagi jaka, mal lagi benda jaga jingim, shimdi pura yaki kerko yaki ko Yesu hallelujah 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 Jesus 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 I bor Jesus ketaya ki bapangi bashita men koi men giya ki bekradio bamen nagi jingsuni bar hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 Jesus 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 to nginia duwai kumba kane ka jimpediang ya ka communion Bakhuid jame ko trai ka peni lupa ya ka jingyatali jongi ringate hame kumdaro to ai ba kan pinmi ya uso jongi jingyatali ha ka Balang jame da ukre sutrai jangim utrai undon rengkat bat pim Blay badan bor baro in karkoyapi. Uppa baro kon baro men sim Bakhuid. Yalisuk ban penbana ya kubar babhajong utrai daga jingim ga jampim. Yisumu ya Sispa Sampula. Kuno mensim Bakhuid. En jaro yo tra Jesus Christ. Amen.